step masuk kemen ni bro kiba page bahaya kini ka YouTube channel bareng do tong di keno tong step labelano namar ba badeng ila sedang ban kre bala mentah ban di belano di mata singi ka jing pule ka dina kitab hawar na kalnong besipol naduk berkot ke baar mo di kini ki kentin kiba ngi hapan perkhat ngi hapan sungtu hinala dia di ya pi baro kiba page bahai kini ke YouTube channel jonga kalong ru kum ka bapin perkhat ani kalong ru ka jing yo jingmut haba pie perkhat pie puson ni ki baro di menta kasingi ngan puli no na ka kitab hawar na kal nong besipol dukot baar kispa ba yo da ki kamrunar kimpen mentoy handrai ka hok ka pelaj na ka jingyam utrai un om pensatkan ya ki bayaj hok handrai ya ka jinglanot kirus niu un penduk boy kakti ka baalhia ka penduk handrai kakti jong ki basmat ka pendruspa ukun ubakan show menliur ulong ubasian handrai ukun ubathia thai ha ka porot upen leran kajing kerku ka hiar halor ka khli jong ki bahong Henry ya ki barunar lapanyap op dalaki kam dakat kajing kan mau ya ki ruhong kalong kajing kerku Henry ka kerteng jong ki rusnio kan iutung ubastan ah kadok nut un pikir ya ki hukum Henry ubabiet khleu unjot jar ubayat da kabayat bet uyat suk mansin Henry ubayat kan riang un sya than jar uba khabrib khmat ya kajing sni upen jenjar Henry uba nut ban mai trat upen suk kesentur uba hok kalong ka umpuk liu jing im Henry ya ki barunar lapanyap op dalaki kam dakat ya kajing yasyun ka kenroy jing kaja Henry kajing it katlep baro ki kam sniu hakir meng sentur uba don jing sempang ka don kajing stan Henry ya ka ingdong ubali bi don kam uding sempan kibakan siau kiba stan kikan siau jing tip Henry ka jing keren pathar ubi ka penjan ya ka jing jot kaspa jong urubha kalong kakut jong u ka jing kerdu jong kibaduk kalong ka jing tron yeki ka bainong jong ubahong ka ajing im yu ka kamai urusniu kawan ra yu ka jing jot jar ubasya kai uyat hakal ti ka jing im Henry ubalendet jing seneng uyat makia ubahok umjukeran bitar dei ubabi ukeran tharong habala padia omjulat ban bakla utap de ubasensyar ya lakir mang sentur ulong ubahusyar uthli jong ubahok ulong karupa kan sai kajing perkhat uriu dekat kamdon dor kirmiang sentur ki bahong kirmiang sentur ubahong kibsa sibun kibriu Henry kirubi yap baduna buj kajing kerku utrai ka penruspa bat kajing tresitom kamla ban pentam yeka kalong kum kajing yele kai kalong kum kajing le kai ya ubi ban le sniu Henry ka akor stat kalong kajing sngop ha ya uriu sempang ya kaba uriu sniu usirkhei kata kan sa urlong ha u Henry ha ubahong an saai ya kaba ukwa anda ke eriyong kalaja urus niuru umdon syu Henry ubahok uni scam junom kumbalong kesir kai kibniat berkatadam ye ki khman kataru ujaitu ulong ye kitu kibapha ye u katin kajing ting buram ye utrai ka penjalan ye kajing im Henry kisnam jong urus niu kin langkot kajing kerman jong ubahok kakut ha kajing kemen Henry kajing kmi enti jong kirusnio kan kut hakasuda utrai ulong kakut ya ubayat ben Henry kajing jot ya kirusnio ya kibahong an omeng no Henry kirusnio kin omyo songdu hakari kesentur ubahok kapenmi jingstan Henry ya uthlieng ubanang ang an saot no kirmiang sentur ubahok kitip kumno ban pensngubha Henry kesentur ubasnio tang banang ang kani kaktin ublay kani kejutang jong ublay sengungu ya ublay
Ti menta phi haba phi pet ya ka ni ka YouTube channel jonga ngakan tu phi wo borobor ba phin long kibriu ki ba perkhan ba phin long kibriu ki ba pusan ba phin long kibriu ki ba smart lada pidon halayi yang asam ni ka Bible ti pulie perkhat pusan kenang ba phin yo jing sai halaki singi kenang ba phin sngotu kumno ban im hakalanti ka ba phi simet jong phi lani kumno ba phila ban im ban hikai yala ki khun yala katanga lani yala utanga lal di kemi ne kpa mo ki ba pet bahai kani ki tu snal jonga ti daka ba phi im sngi daka ba phi bot anti ya ka e ka ba ka Bible ka hikai ti hangta he ka jing im ka ba manla ka sngi kan nang pen kelai ka jing im ku jong phi na ka jing long ba baro sikata ba phila ye lat phila ye bakla phila ye sakma Henry amdei mono ban pen kelai phi lemda phile hi daladi lemda phi pulie hi daladi dei na kata katau ba kijing kerku hi kawan na ublei lengba ki e bro khot ki ba ngi hi ni pen stom meladi namar bale ngi pen stom meladi bangi dei hok hiru ban sa sitom namar ki kijing le kijing kam ki jongi nadu dang kena hadu da samla hadu mendarang ba hadu banda teman tikat nu phau hajar teli ki kam sniu ki kam jingle bakla jungi ki ba bonjat halaki kam ti tengteng habangi kran ngi khana mo sadmi ki don tengteng ki ba kibriu ti ki keno ba kuransi ba kran sang Henry wala kataru ha ka jinglong brio lai hi ban pendu Henry kataru dang lait hi ngala ile ibon penduk bro sekata Henry kata dang lat hi tiade nak kata ba ngaperkhat ya ke ya naladehi ngasngutu naladehi ba borobor hi ka ka ba kum ubrio ngamda theu than ni no Henry nga theu yela di namar nga de ubrio boduna nga theu yela di manga ngala tip namar bali ba babon hi kikeno bon hi kikran Henry kin namla hiru ban ajingmot kin namla hiru ban kran daka rokom ke bade ti deina takadau ba bale ngai ban si ban bale ngai pulis ke Bible ngam kwa ra ban skap ino Henry jar ki tu ki bapet bat ki basngap ki baperkhat ki bapuson aiken sngotu hin ladi lada pibot ken nuksa ba bha ka ba ngang pen i phi pan nganong i phi ka jingkerku kawan hi no blai jingkerku kawan hi no blai ban un IP ka jing im ka bajalan un IP ka man siam ba palai pinnom sngomong pinnom sngothot pinnom dam yeno Henry pin pu salki be ko ma pu salki ba deng jadi nang takatau ibadeng ro mdei ba inang ya lengkon ya kan ka jing im Henry la ya absent ligisnam nadu kasnam ka bang laman ya ki jing dukha man sim Henry ngam ju pen i yeno ban hak bakhat du kambon ngamla syun buri ngamla mod buri namar hakapur banga buri kata ngangat ki jingpang kiba serkai kiba amnang syun batai Henry dang ai thu khana kamut kan jrong bha adang ai thu khana kan jrong bha kamut ada hadu ba kan dakut kan kai YouTube channel jong badang hadu sengi jing yap jong badang kan umkur khana kanang mi simi namar bale ki ba kum ki brio ngima ha ka jing ya ti ke jongi namar ba bonsin na ka jing duk ni kala ruspa Henry nda aruspa teng ni klat no e ke jing duk Henry ibadat num klat e ke jing duk ibadang num klat e jing duk akan mau iki bro deina kata ka pen perkhat yenga habang yu i ki brio lojong ba ki duk ki jenjar kapan kan mau yenga teng asngu ku manja uman namara habang kan mau ki por ki balalen nadu dang khna hadu kan takisngi to kala kham aram khandiat hi bani ka bajulong mensua tiang ngala kham sngu aram khandiat mantau daka de ka kam ngatre bun kam kana Henry kala kham suk khandiat bani kapur banga im seklau bali odem ba im seklau bang leti duyong ngim seklau bali bom mausun ngim seklau bani thangsun ti kala phier sibun bania ka ba ngalong menta ti phiru halaki sngi yaki batre sitom yaki babla yai tre
kabha kabanta ka jong ublei unsa mang unsa baha unsa banta ye phi ha kar kom kaba phin bit phin biang hanrei amdei ban yo suk yo aram lani ban le suk le aram namar da phile suk le aram kalong thi kumbai phi isi ila kamel ajong yai tre hanrei kan don ka kampan kaban kampan aram ye phi leni kan kampan palei ka jumut perkhat jong phi na da kaba kandon kandon ka jingmi kaba kambiang kambin banbit banbiang kikun ka tengah hayeng hasem ti dinang takataw phi ki bablahi borobor to yai duai to ikarpat yu ble bapinyo kakam ka babit babiang bala bansai ka yeng kasem ban kambit kambiang tunum tandai kanang ba da ka ba ngibiang ngibit kamai kaji kamut ngimra khuslai than na wal dang ide ban tristom ru hanre haba duna ka jingyo ka jing tristom kabun kapan khuslai yengi dena takataw kum pranong belang kantui phi bro ba nginlong pa prakhan nginlong ki badon kalawei kathong jong kalawei jong kikun jong ka pateng banwan namar da ka bangi ngi yai tristom manta ban ikimil ti ba katehi kande ka jongi ti dena takataw yai tristom halagi sngi namar ba uble ukar khu tangi ki tristom ti dena takataw ka jing tristom kam jusap bat ubriu ba tristom ukmil ti beng ya kababha ubriu ba tristom ukmil ti beng hakabakun unyo ikathong dede nang takataw kumba ibadang ilong imju kwa hiru bansuk ban aram ikwa ban tristom namar kabha kabanta ka jong ubrei ngonong briu ni saperthei bangan tre ban kamai ka hok kasikantin kat kum ka hukum ku jong kata kari kabha kabanta ka jong ubrei ti hibaro kiba baik yakanika YouTube channel badang haba phi yo mansim haba phi yo jingmut lani hisngo syam jingmut yake bro te wat banal de puli banal de ke bible yake ba phi puli khnang ba kan pensuk kan pen kemen lani kan penja ke jing kuslai na ka jingmut jing perkhat jong phi kani kade ke jing kentu jong badang ye phi bro ti tangkini kentin kublai sibon ni phi bro ai bo bli trekan ran un kerku kerdo e kasengi bro si sengi khnang bangit bit biang kamai kaji ka tre ka ta ba nya da yangi habangi trengi ta na jingma jing sa bro de ai bo bli trekan ran nang ter the jing kerku kra hai halor ka jaj benri jongi khnang bangit im ngin bahang ngin mian ngin pahu ngin pahai ngin yo jing ko jing khia ti tangkini kentin kublai sibon ni phi bro kublai sibon ka step kamen